kali bangat kata jengjah kila julor. Ban kintiu ya Jingpynkhuid jing subah jong kamariang kakinhun jong ka World Mission Society Church of God University student volunteers kapelatip kum ka Asez wow kala Pynlong ya ka program halor kapang Zero Plastic 2040 campaign and cleanance activity kabashisngi naduk ka Martin Luther Christian University ter shaduk ka jingking lapalang hanong ra Shillong. Haganik program lai shimbenta lang dagi dekot ka Asez bat I Dr. V. Sayo, scientist D, ha MOEF and CC Shillong. Undong ilam ka Asez, uba wailam ang dor karlor, lapan pau ba ka Jingpynkhuid ya kum kinigi kam tremon sobha. Kidei ba ka kinhun ka lajule na kapor siya kapor. Da ka babut ka jinghikai jong ka kami mission. Kiba long ki jing tmu bantay ka pertay ka bakut, bat ban pinpau ka burom jong ublay ling ba ka jing syakri. Yes. Kisah le ikiniki jat Pynlong ma man la kapor man lau snem but om dai tang hapo Meghalaya hanrei ha ka perthai brok away ni sait Pynlong ya kisnong kitau ma da ka jinghikai ka bakiyo na ka kimi bahab neng Ka Relief Fund Committee